kajingnya kedua kejongan mentasi batu Power Minister ba iti mondal. Kalong hadin ba ngalayo ya kani ka representation jong ki nong sensyar ki klik nong sensyar jong ka than so ra riwari barok kowe ki badon hang ni bile san gumba arpu arngut. Ta kajing siang dang syuyo ya kani ka siti dang kendiat sengi bat ngadang yo ru ya ka appointment menta. Ta nakaliang jonga kalong ba ngawan man pensngau ya ka ka ba kini ki rang ba snong ba kham tam ki pai ba jong ka than barok kowe ki la ya ut nakapor sa kapor ya ka jing thut jong ka boarding electric ha ka than so rai barok kowe kabaning kong ka de ka mat ka ba kila kren ngala ya kren ba minister kalong halo ka jing lip like kha kha dei ba ka than so ra ka de ka we na ki than ki ba don kam ha kham tam ha ka lai namar balai kam de tang ki pai ba ki ba don kam ni tip ru ba ka de ka we na ki tourist destination ha ka ba ki tourist ki wan na keleng ha mentaban sa po sora tendai ka basusi kalong ba ki complain teng ki mi na sora ki on ba ngimyo tang ban sum na ma bumdan like teng ki myo banda enjoy bai ka ta jing sa ka jong ki na ma bumdan like ba kum ta ter teng ki myo ban ki don ki hotel ki jong ki ru ki nani ki homestay ki bom yo ban sale online ru na ma ba mo kam biang na like myo ban charge mobile kum ta ter tendai ka ba konsani kalong ba ki pai ba hi generally ki pai ba ki suffer da ka jing lip like kha kham tam ki ni babu ki karkhana welding ba kon ta ter ka ba ar ka long ha ka jing bom biang jong ki ni ki linesman kamu ki ni ki command power kani de ka jing du na ba jong ki nong tre ha ka thain so rai bo ka we teng we linesman ha ban pe de ki totally ki snong te ka long ka ba do kata ban pen biang ya ka jing lip like na teng chathi le ba ka de ka polior slap teng pom perthat teng mo kahap kata ka barrel ko kunta ter rei ta ka jing bom biang jo ki linesman na so kala wan ra ka jing du nong ka bakraw ki pai ba ka long ka jing thut sha ka long ka jing stom pai ba ta ka jing la kha ka balai ka ba ki rang ba snong ki klik nong sha ki kerpat ya ka department ba kata ka long ba lakum nu na ka liang SDO ne ka liang ki engineer bagi dia benda pentip lah kadon kanunu ka jing pelip light ka ba khambun kenta bagi dia benda pentip kan syaki snong ki thau kanang ba lang ba ka WhatsApp la ni mu group jang kirang ba snong bakin tip kan ba kadon ka jing lip light kanang bakin yo kan pentip po snong ka ba sao ka di ka jing kiu palat jong ki bill light kani ka jing ut jong ki pai ba ka di ka bal aslam ha ka ba kilat kiu ha ka ni ka bill light ba kham tam ka jing bam wan ra ya ki bill light ha ka por ka biang nang ta ki don ru ki bon ra ka sisen lai banai sin sau banai te ni ka ra ka jing ki pai ba ki beduk kham tam ban siwi ka bil lai te nalo ka tapat ka ba kham me kendu jing ki ni si ka long ka jing du jong ki transformer hoi ngi su thu ba ka jing du jong ki transformer ka de na ka jing don jong ki lele jong perthat ha ki ni khendet tayo bla dep bejur ba ta ka daw bla don ka jing thut jong ki ba khandai tli ki transformer ka than so rai bro ka we then re setenat mentasi ba nakaliang minister ila phone ya director bat ila ong ba lakum nu tang mentasi la ni la syai ni la penpoi ki transformer haki snong ro kha la dam pat la lut ru le se ki babun ki nio da no ya ki transformer ha kapol ko biang te kini ilong ki mat ki ba nalayo ban ya keren bat power minister bat ngaso ban akuri ka pangi baila sngap hai kini ki jing persno jong kirang ba snong bat de tangkat taru ngai iba khmat jong ahi la phone ki observe ro khat ka ba inyo ban le halo kini ki jing ut ki ba ki bai ba ki kan du ta ka di kan jing ka du